nangno piwat jing i ke jing i ke bahagan ke perthai ke long temporary ki don sibun ki bruik bawat jing i nagan ke perthai bat ki poi pen ban se ke jing le ran ki poi pen ban se ke jing thang se ke jing singosi yo le si don update jipi ki samla ki ba page jing ni video mata phila persiang ban wat jing i na ki bru nagan ke perthai rega pen singosi pen ban ye phi ka pen kuslai ye phi ka pen le ran ye phi warado pimnot sho ban mi na yeng ke jing i ke bahagan ke perthai ke long temporary ke don ke jing ruai ke bengi sai ruai ke bong mentai le sibitsion mentai le sibitsion larangam kwa ye ke larangam yo ye ke bang kwa ke mut bangam i cho pat kata ke jing i perthai ke bengi i hagan ke perthai ki babun ki samla ki ong bala da phim le kumta la da phim ai kumta kamut ba phiklem i jenga kata ga jing i kablong temporary kaktin ga jomble la phi pule yones kalnong basaw phinla phang ne ba kaktin ga jomble ka ong badon ka we ka kan thai kata ga dei nong samaria kini ka kan thai ka bawat jing i na kibreu ujisu upersyang banterwa yang ga jing i belai haka bat kani ga thai ka persyang ban ya keren bat ujis kres bat ujisu ong eka ngatip padon sangut ki tengah bat uta oba padon mentaru umdei ujong pha kani ga thai ka lek tang hakapor mensngi namar ba kani ga thai ga don pedang ga jing le ran nagadao jong ga jing wat jing i juka bat ka kam siam ne ga jing ga basisha kani ka thai ga don sanut ki tengah bat uta oba ka don ru umdei ujong ka kamut ba kani ka thai ka wat ga jing i na kibru ka wat ga jing i na kani ka perthai bat kata ga jing i na kani ka perthai na kibru ga ba ka wat kamla mat penhun ban pensu eka ka poi pen ban chi jing le rai ka poi pen ban chi jing singosi thang ga jim ga jaka barado ba kani ka thai ka leit tang mensngi ha ka por mensngi kibru ki sai leit tang ha ka por men step le ni janmet bat kani gan thai ka leit tang mensngi namar ba ka don pedang ga jing le rai yo le signi gan thai don pedang ga jing singosi thang namar wat uta uba ka don ru umdei ujangka ong ujis kres bat ngiyo i hang ne ba ujisu persyang ban terwa ya kata ga jing i belai haka bat kani gan thai den ka tu kan por ka singo thu ba ujisu dei taw misia ka singo thu bat ka syam ni ga jing ga basisha na ujis kres bat kani gan thai ngiyo i hang ne kala kalalong kata ka nong yalap lapan keladur ka daga jing belai lapan keladur ka daga jing ka ba ujisu udon ban ay kala ni ujisu uterwa ya ka bat ngiyo i hang ne kani ka thai kala kelet ga jing le ran kala kelet iki barok ki baka ka don bat kani ka thai ngiyo i hang ne kala kalalong kata ka nong yalap you just stress ka ktin ka jong belai ka ong ba ublei ulong ka jing i ublei ulong ka jing i nang no phiwat jing i ki parlok ki bija gi janga la da pikwa ban yo gi jing gi basisha wat yo blai namar ublei ulong gi jing i ublei ka pau ha ga ding pna ha ujis kres la da piyo yu jisu ka bumut ba piyo gi jing i gi basisha bon ki bru ha ga ni ga perthai ki wat gi jing i ni ga perthai hadin ba ki lawat jing i ki leyo ga family ban kadon ka jing pai ka jing pra ha jing sem mo namar ki wat ga jing i na obriu omi ga jing ga ban kong na oblei bat ngi i ka jing pai ga jing pra ga jing sem namar ba ga jing i blei kam don namar ba oblei don ga jing jong ki ba jong ka to ko family bat kadon ga jing pai ga jing pra namar ba ga jing blei kam don namar ba oblei don ka badon kam ngai pi ka ban kong ga bangi de ban wat ga de ga jing blei hatu philio ne mi ga jing blei ga jim ga jong phi ujisu ong wat chwa ga hima ga jong blei larangan ong de ga we kintin wat chwa ga jing blei namara da phio yo blei kamut phio ga jing ga basisha ya kata ga true love ya kata ga real love bala da phio ga jing ga basisha ya ujis ga ga jim ga jong phi hang ta phin singo thu ban ba ublei unya lam ya phi haga ba pinwat ya ta ga jing na ga ni ga thai ba ublei unya lam ya phi haga ba pinwat da ga ta gibru ki ba lamat ga jing blei haga ba pinyo ga ta gibru ki ba la syam yu just grace don sibon ki samla ki ba ngai i ki ba wat ga jing na ga ni ga thai
Hadin nang ta kawan gajing thang kawan gajing pai dot nun. Ringa kwa ban ong pi pro bisinga. Wan yo Jesus Christ ga jim ga jong pi. Yo Jesus Christ ga jim jong pi. Namar gajing in belai. Kalong Jesus Christ kalen ka pa Jesus Christ namar ublei ulong gajing in. Nada piyo yu Jesus ga jim jong pi. Kala biang ki pro bisinga. Namar de Jesus ubelong gajing in. De Jesus ubelong gajing in ke ba shisha. But de Jesus uban yalam pi ha ba pinyo. Da kita gibru ki ba la don ni gajing in belai. Ki ba la don yo belai. Singap si ban ong ba gini ki singi pro bisinga. Habangi sedang ban he ngani ke jinglong samla jingi ngila pek no ngila wat no kita ki samla ngani ke jing jingi kemut bengi lawat kita ke jing in ngani ke perthei ngi wat ke jing in na ki bru ngi klem singo thu ba ka dei jangai pi begin yo shwai ke jing blai begin yo shwai ya ublei ha ngani ke jing ke jinga ke jong pi namar ba ublei ulong ke jing in ngakwa ban ong pi ki parlok bi jinga nang no pi wat jing in ke jing in ke basya kam don hane ka perthai ke jing ik ke basya ka don ha Jesus Christ dada piyo yu Jesus kala biang pi ki pro bisinga dada piyo yu Jesus Christ kala biang pi bad de tang ka jing ik belai ka balak man pen kemen ka balak man ai ka jing sup ka jing kemen ha ka jing im ka jong pi om don da ko wei pat kalan kene ka kan thei ngiyo i hang ni ka don san ngut ki tanga bad uta ba ka don ru dei u jong ka bat ngiyo iyang ne bagani ka thei ka wa de ka jing breu bat kam suk ka sim jaka ngangai ka don apren ka jing pisa ka jing lang a ka don ro apren ka jing le ran rene do ka klimat ka bagani ka breu ka yo yu jisu ka jim ska ka yo ka jing blai ka jim ka ska kala perkelador ka jim ka ska kumta ka jim ka jinga jong phiru ki pro jinga bagi don kam man wat shwa ka hima ka jong blai don kam man yo shwa ka jing belai agar ke jim ke jinga ke jong pi dei tang ke jing belai ke bala ban perkelado ringai pi ublei umlong kumanga mat ma pi ublei u i jingai pi de ke jing belai ke jong u i jingai pi de ke jing belai jong namar ulong ke jing in udei u sos le ne udei tanra jong ke jing in u i jingai pi la dang long kumno ru u i jingai pi la ngim ko ngo yu ru u i jingai pi la dang ya jingai no ru u i jingai pi bat ladangi ni wat u i jangai pi ki pro bisinga uni udai u belai u bawat jangai pi bat ka dei jangai pi bangin yo ya uni u belai namara dangi yo uni u belai kemut bangi yo kata ka jing ka bisisha ha ka jing ka jinga bat ka jong pi blen kurku